Namar ki kamriu shlur bo we Heprit lalan la de la ka Jingïap ban pelaj emi ki sawut ki men sembrio na ka Jingïap Jyllop na kaliang ka RiKhasi Students Union RiKhasi Hills District menta ka sngi kila Pynkup Burom u Heprit u bakhandru snem na kashnang umden arka hari boy halor ka te ka kam shlur jong u Heprit wan lambok rani u khun je ikong prilda rani ki bashang basa kashnang umden arka ha ka than umroi hari boy district dangshen ha ka khar atre u bra bladap ulala ban pelaj em hadu sawut ki men sim ki belangam Jyllop ha ka wa Umïam ha ka por baki ban sum ha katika wa kumban ai min sim bat kum juru ban pertu ki kam shlur ki bau niu Heprit ula shim bat len la de ban pelaj em ni ki min sim brio ke KSU kla shim da kani ka sinjam ban ai na mi niu Heprit da ka peloi ka program ha po ka ying dor bar jong ka shnong umden arka da ka jinga shim benta na du ba biang bor paliar vice president ka KSU sengkame uba Ferdinand ke kharkamni president ka KSU RiKhasi Hills district bar kinthu bru ki Heprit ki blalaj em na ka Jingïap Jyllop ha po ka wa Umïam Hagani ka skina kaliang kinanggelam ka KSU kila Pynkup Burom da ka baaya ka sernat ban itho ko muriu shluri usamla wan lambok rani bar kinthu bru ka song pisa bar ka jing Pynkup jan ka belong kum ka jing Burom ki ki kamshlur bala le da niu Heprit babun kita ki yang membak duplicate ki terusing duplicate ki bangi jui po jela jui po district jui rei kalong ka pat bangi jui isya utau rislur original terusing original yang membak hane po kasnong kajong pi publish pun ka RiKhasi channel ka blap ni lembai tu video ba nginyo ban sakhi pat hakni kasni ba lemba kini unit ki pi ba tip singi ka district ba tip singi ka sekmi ban persno ba don we have baret badang khasas nem garta bula plaj pat ya ka Jingïap ya we lokmi pat lainut ki have ki baret i chairman long mene makanya kami desuk sen berikong. Kalau ada kelaju jian usnam ajak nyo, ajak kapra, bat mentau usnam. Ngaktif, kalau ada kaji jipakla kajungi, bengyo ya kan ulu kaji tip. Nak melong kaji pakla, jom ki wepat, ki bangimla ban itu ya news Heprit, ya kajing long slur kajung Kaba kamdi benkut tanghan ni kasnong, kaba ngasutu mga ngaji giru slur. Ki poisa du sedih po Delhi. Bagi lishim yang tak award kepada ka bravery award siang. Rei nak liang jonggi kaseng kamtam ka unit umdan hangne kan simkia kane bakam de bon kut tang hangne po kasino jopi ini Heprit il ai Jingïap pat nadu snam arjak hanyo khatpra bat arpo kamtam igni kisambut mamenta pnio biang ya Jingïap ka baar ka jopi lemba ini Heprit Kabakam so tanat bantip halor ka jinglong Jingïap jong wan lambok rani ubadeiru phun spet kalong bakani ka jing pelaj em ka jong ui ki min sembrio bokodor kamde ka sien ka baning kong Henry ka min sembrio shlur ka jong u ha ka ban pelaj em ki min sembrio kala jana du snam a ja khat phra ba kha khandai Henry gini ki kam shlur ki jong u kim shimla pau per thei ba de ha ka ni ka sien ka balai hadien ka Jingïap pelaj em ki sawut ki shikme shikun bala pau per thei sandan Dei sama lalen no elien Berkat menyerap jadi kemudian dengan bakal kemudian dengan kemudian kuat jadi negara kemudian dengan kemudian masih untuk menjadi bagi ini masih lapor yang semua belum pun sama lapor hari ini jadi betul badan saya kemudian berserang kemudian itu jadi agen lalu mentah dari relek ke sampai seluruh masyarakat. Itu pasal ini berlaku, apa yang isu kebun, apa yang ikam sebarang ini, dia berpendapat, dia ingin sebabkan no, pada itu kerpang, dia berhai kata itu kerpang, awal dalam tahap sama, baju dia, kerumunan makrau, yang dari kerja dari berlaku.